kaba U Blei u trei naduh bymjukut shaduh bymjukut. Bad ka jingthmu jong kane ka jinghikai ne ka por ka long ba yn tei ka jingngeit jong ngi, ngin ïohi kata ka jingkhraw jong U Blei, ngin ïohi ba kata ka jingngeit jong ngi ha U Blei ka long kaba skhem, ba u lah ban leh ïa kiei kiei baroh kiba ngi pan na u katkum ka ktien jong u, bad ba ngi lah ban shaniah tylli ha u ïa baroh ka jingim jong ngi, naba dei ma u u nongthaw nongpynlong, bad dei ma u ba lah ban leh lut ïa kiei kiei baroh kiba wat u briew, wat ka jingstad jong ka pyrthei jong ki briew, wat ïa ka jinglah jong u briew lane jong u riewstad ha ka pyrthei, u lah ban leh lut baroh, bad ka lah ruh ban kut noh ïa ka jingleh jong u kaba um lah shuh ban sngewthuh, ban tip, bad ban pyndep ïa kata ka plan ka jingthmu jong u, bad kaba um lah shuh ïa ka ban sngewthuh bad ban leh. Une U Blei ba ngi shakri u sngewthuh, u lah bad u leh. Bad kata ka jingngeit kaba ngi ngeit ha kane ka por ka long ba ngin focus, ngin peit sha U Blei, ba ngin ïohi ïa kata ka jingkhraw ka jong u. Ba dei ynda ba ngi ïohi ïa kane, ïa ka jingim jong ngi la rah noh ha kata ka bor jong ka jingngeit, ka bor jong ka jingshaniah ha U Blei, ba kata ka jingim jong ngi ka long kaba ym lah shuh ban pynkhih. Kata ka jingngeit jong ngi ha U Blei ka nang skhem, bad wat lada ka duriaw kan rngat bad ki lum bah kin twa, ka them ka madan kan dap da ki lum, bad ba kata ka jingkylla ka pyrthei, hynrei ka jingngeit jong ngi ha U Blei kan skhem bymjukut bymjukut. To ngin ong haleluya. Praise God. Ha ka Salm kaba 33 ngin ïakren shaphang the sovereignty of the Lord in creation and history. Ka jingkhraw jong U Trai ha ka jingpynlong jong u, bad ïa kita ki jingpynlong kiba u la pynlong na bymjukut shaduh bymjukut. Ha ka Salm kaba 33 ngin ïa pule hangne katto katne tylli ki dkhot kiba ngi lah ban ïohi. Bad ka bynta kaba nyngkong ngi ïohi, the world is created by the word of God. Ba ïa ka pyrthei la thaw da ka ktien jong U Blei. Bad ha kane to ngin ïa pule ïa ka katto katne ki bynta na kane ka jingthoh. To ïalehkmen ha U Trai ko phi ki bahok. Ka jingïaroh ka long kaba itynnad ïa ki babeit. To ainguh ha U Trai ha ka duitara. To rwai ïa ki jingïaroh ha u ha ka nebel kaba 10 ksai. To rwai ha u ïa ka jingrwai kaba thymmai. To tem bha da ka jingsawa kaba jam. Haba ngi ïohi hangne ïa kane ka jinghikai ban rwai sha U Blei, ban ïaroh ïa U Blei, ban pynkhraw ïa u, namar dei tang une uba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh. Ngi ïaroh ïa kaei kaba U Blei u leh, bad ngi mane ïa kaei kaba U Blei u long. Une uba dei hok ban ïoh ïa ka jingmane. Bad kata ka dei kaei ba ngi ïohi, te kumno ngi ïaroh, kumno ngi mane. Ngan ïathuh ïa phi, haba phi duwai, haba phi mane, phi ïaroh ïa U Trai, barabor ai kan focus sha kaei kaba U Trai u la leh, bad ai ba kan peit sha kaei kaba U Trai u long. Kine ki dei ki artylli kiba ym duh noh. Lada phi rwai, lada phi ïaroh, bad lada phi duwai ruh, ha ka por ban ong ban ïaroh ban mane ïa U Trai, wat ha kata ka por kaba phi lah ban ïaroh ïa U Trai, ym tang na ka bynta kaei kaba phi shem phi mad, hynrei na ka bynta kaei kaba U Trai u leh, bad na ka bynta kaei ba U Trai u long. Bad dei hangne ba ngi ïohi dkhot kaba 4 ka ong, namar ka ktien U Trai ka long kaba dei, bad ïa ka kam jong u baroh la leh ha ka jingshisha. U ïeit ïa ka hok bad ïa ka jingbishar, ka khyndew ka dap da ka jingleh isynei ka jong U Trai. Da ka ktien U Trai la thaw ïa ki bneng, bad ïa u paidbah jong ki baroh da ka jingpyrsad ka shyntur jong u. U lum lang ïa ki um jong ka duriaw kum ka kynton, u buh tyngkai ka jingjylliew ha ka jingkynshew. To ka khyndew baroh kan sheptieng ïa U Trai, to ai ba kita baroh kiba shong ha ka pyrthei kin sngewtriem ïa u, naba u la kren te ka la long, u la hukum te ka la neh skhem. Naduh ka dkhot ba nyngkong haduh kaba 9, ka ïathuh ïa kata ka jingpynlong ka jong U Blei ïa ka pyrthei da ka ktien jong u. Da ka ktien jong u. Haba ngi shem hangne, naduh ka dkhot ba 4, ba 6, ba 7, 8 haduh 9, nga ong, naba ka ktien U Blei ka long kaba dei, bad ïa ki kam jong u ki long kiba shisha. Ka ïathuh ïa ngi naduh ka kitab Genesis, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 2 haduh ba 3. Mynba ka Baibl ka ong, ka pyrthei ka la long khlem dur, bad ym don ei ei ha ka. Bad ka pyrthei ka la long ba khlem dur bad kaba suda. Bad ka jingdum ka la long halor ka khmat ka jingjylliew, bad U Mynsiem U Blei u da khih halor ki um. Ka pyrthei ka long khlem dur, kaba suda, kabym don ei ei ruh em, kaba ka Baibl ka ong, ka dap da ka jingdum, bad ha ki jingjylliew jong kata ka duriaw bad ka um, tang U Mynsiem U Blei u khih halor jong ka. Tang U Mynsiem U Blei u khih. Ka mut U Blei u synshar ha kata ka por da U Mynsiem jong u. Bad kata dei ka jinglong jong ka pyrthei kaba suda, kabym don ei ei. Kaei ba ka pyrthei kaba long mynta ka dei ynda U Blei u la thaw ïa ka da ka ktien jong u. Hynrei shuwa kam don ei ei, suda, thylli da ka jingdum, bad ym don kano kano ka jingitynnad ha ka, tliw tliw ka jingdum bad kaba suda. Hynrei ha ka dkhot kaba 3, U Blei u la thaw nyngkong ïa ka jingshai, u ong, "Let there be light," and there was light. Ai ba kan long ka jingshai, bad ka jingshai ka la long. U Blei u thaw nyngkong ïa ka jingshai namar ka jingdum. Bad u thaw nyngkong ïa ka jingshai. Bad ynda u la thaw ïa ka jingshai, u sa thaw sa ïa ka pyrthei. U sa thaw sa ïa kiba don ha ka. U sa thaw sa ïa ki briew. Bad baroh kiba par kiba her, baroh kiba ring mynsiem, baroh kiba don ha ka pyrthei, u sa thaw hadien ba u la thaw nyngkong ïa ka jingshai. Jisu wan sha ka pyrthei, u ong, nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Bad ka jingngeit halor jong kane ka long, ynda ba u briew la ïoh ïa ka jingshai jong U Blei da U Jisu Khrist, kiei kiei baroh kin long thymmai ha ka jingim jong u. Kita kiba dum, kiba suda, kiba pang, kiba shitom, kita kibym don jingsngewthuh, kiba shah teh shah khum, bad kiba khlem don dur don dar, bad kibym don jingkyrmen. Ynda ba ka jingshai jong U Blei da U Jisu Khrist ka la wan ha u ne ha ka, hangta yn thaw thymmai ïa kiei kiei baroh. To ngin ong haleluya. Ngi peit sha ka pyrthei kaba khlem dur, ngi peit sha u nongpop ubym don ka dor ha u. Ngi peit sha ka pyrthei kaba suda, ngi peit sha ka jingim jong ngi kabym don dor ei ei. Haba U Blei u thaw ïa ka jingshai, ka jingshai ka la long. Haba U Jisu u wan sha ka pyrthei ban long ka jingshai, ka jingpynim, ka lynti, ka jingshisha. Haba ngi pdiang ïa U Jisu, hangta ngi don ka dor ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa peit shuh shuh, ngi ïohi ha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11 bad ka dkhot kaba 3. Da ka jingngeit ngi sngewthuh ba la thaw ïa ki pyrthei da ka ktien U Blei, ba kumta ym shym thaw ïa kita kiei kiei ba ïohi na kita kiei kiei kiba paw. La thaw ïa ka pyrthei, ngi sngewthuh da ka jingngeit ba la thaw ïa ka da ka ktien U Blei, da kaba U Blei u kren ka la long. Bad ngi sngewthuh ba la thaw ïa ka pyrthei na kiei kiei ki bym don, bad na kita U Blei u thaw ïa ka pyrthei. Haba ngi thaw ine, shna ine ka ïing mane, ngi shna na kiei kiei kiba la don. Ka simen ka don, ngi shu thied, ki shyiap, mawria, u rod, kine ki tiar baroh kiba ngi don. Thaw ïa la ka jong ka ïing, ki briew ki shna ïa ka surok, ki shna ïa ki aeroplane, ki shna ïa ki jahaj, shna ïa ki rel, ki kali, baroh ki la don lypa. Bad kumta ki shem, ki lap, bad ki pynshna, bad ki pynlong. Hynrei haba U Blei u thaw ïa ka pyrthei, kiei kiei kim shym la don. Suda thylli, bad ïa kata bym don u la kren da ka ktien, bad kata ka la long, bad kumta la pynlong ïa ka pyrthei da ka ktien jong U Blei. Na kaei kaei ka bym don sha kaei kaei kaba don, bad ïa kata la leh tang da ka ktien ka jong U Blei. Kwah ba phin ïoh ïa ka jingngeit kaba skhem hangne, ba haba phi ngeit ïa ka ktien U Blei, bad haba phi ngeit ïa U Blei, bad haba phi kren ïa ka ktien U Blei, bad haba phi duwai, haba phi shakri ïa u, ba phin shakri, phin sngewthuh ba une U Blei uba u briew um lah ban leh, une U Blei uba ka jingstad briew ka la kut, hynrei u lah ban leh, u lah ban pynlong. Bad ïa kata kaba phim lah ban leh da lade, u lah ban leh. Bad na kata ka bym don ei ei, u pyndon ei ei. Bad na kata kaba phim don thylli, un wanrah ïa ka jingkyrkhu. Bad na kata kaba phim lah ban ïohi, un wanrah ba phi lah ban ïohi. Bad uta u dei U Blei uba ngi shakri. Haleluya. Haleluya. Uba lah ruh ban weng ïa kita ki lymbah ha ka jingim, uba lah ruh ban pynkhiah ïa ka jingpang kaba don ha ka met jong u briew, uba lah ruh ban weng noh ïa ka pop kaba u briew u la sum, ba u la kyrsum hangta ba u la im, kaba u lah ruh ban thaw thymmai ïa kaba la jot, kaba la manrim, bad ïa kaba un saiñdur pat ïa ki ban long kaba thymmai, kaba im, bad kaba don dor. To ngin ong haleluya. Uta u dei U Blei uba ngi shakri tang da ka ktien jong u. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u ai ïa ka ktien jong u, ka Baibl, ba ngi lah ban pule ïa ka. Ynda ba ngi la pule ïa ka ktien jong U Blei, ngi ngeit ïa ka. Ynda ba ngi la ngeit, ngi phla ïa ka. Ynda ba ngi la phla, ngi sa ïoh ïa ka kambah bad ïa ka bor jong kata ka ktien ban pynlong kam ïa kaba ngim lah ban pynlong. Haleluya. Kata ka dei ka ktien jong U Blei. Nga kren ïa kane ka ktien jong U Blei sha phi, namar ba ngin ym lah ban ïalum lang kumne man ka por. Ngin ym lah ban ïa ïoh jingshai lut ïa ki jingdonkam jong ngi man ka por. Hynrei haba phi pule ïa ka Baibl, haba phi ngeit ïa ka, lada phi don marwei, lada phi don ha ka jingeh, lada phi don ha ka jingdum, lada phi don ha kano kano kaba phim lah ban shem ïa ka jubab, pynban haba ka ktien U U Blei ka don. Haba phi ngeit ïa ka ktien U Blei, phin ïeng ïa ka ban kren ïa ka da ka jingngeit, bad hangta phin ïohi ba ka kambah kan jia. Haleluia. Wat shuwa ba phin call ïano ïano ban duwai, hynrei ka jingduwai jong phi, ka jingngeit jong phi ha kane ka ktien U Blei, ka kambah ka la jia lypa. Haleluia. Ka la jia lypa ka kambah ha ka jingim jong phi. Kata ka dei ka jingtrei jong U Blei, kaba kata ka wait ka stieh, bad kata ka tiar thma, bad kita ki tiar thma jong U Blei baroh, la pynkup, la pyndeng, la pynphong, la ai ïa ka bor jong phi, ba phi lah ban pyntreikam ïa kata ka ktien U Blei ha kano kano ka por. Bad dei hangta phi lah ban kren ïa ki lumbah kin kynriah sha duriaw. Hangta phi lah ban kren ïa ka jingpang ba kan mih noh. Hangta phi lah ban kren ïa u nongshun ba un kynriah. Hangta phi lah ban kren ïa ka mariang ba kan kohnguh ïa ka ktien U Blei. Hangta phi lah ban kren ïa ki jingeh ba phi kynduh ba kin weng noh. Hangta phi lah ban kren ïa ka situation jong phi ba kata kaba sniew kan long kaba bha. Bad baroh kaba phi donkam la ai phi ka bor ha kane ka jingngeit ka ktien jong U Blei. To ngin ong haleluia. Haleluia. Kata ka dei kaei kaba ngi ngeit. Ngi sngewthuh ka Baibl ïathuh sha ki Hebru ka ong ba da ka ktien U Blei la bat ïa ki khlur ha haw haw hangtei. Da ka ktien U Blei la bat ïa ka sngi bad ïa u bnai. Da ka ktien jong U Blei ki khlur bym pat lah ban shem lut ki riewstad ki dang don bad la khot ïa ki da ka kyrteng ïa kaba U Blei u la buh u la fix ïa ki da ka ktien jong u bad u bat ïa ki. Da ka ktien U Blei u la buh ïa ka sngi ha ka pyrthei ba ngin ym jan eh sha ka sngi ïoh ngi um noh bad ba ngin ym jngai eh na ka pyrthei ïoh ngi kylla kum u thah. U la buh ïa ka pyrthei ha kata ka limit kaba ngi lah ban ïoh ka jingkyrkhu na ka sngi, ka vitamin na ka sngi, ka jingshai ka jingsaid na ka sngi bad ka sngi ka tyllun ha kata ka pyrthei ha ka jingbuh beit jong U Blei. Haba u shu kren tang da ka ktien shisien kren kita baroh ki la long bym donkam ban repair ïa ki. Haleluia. Haleluia. Glory to God. Glory to God. Kata ka dei ka jingngeit jong uba ngeit ha ka ktien jong u, uba ngeit ha U Blei. Dei hangta ngi ju ong ïa kane, A Blei ka shaniah me, me long u mawsiang jong nga, me long ka kut ba skhem jong nga, me long ka jingpynkhiah jong nga, me long ka jingpyndap jong nga, me long u kpa jong nga, me long u lok ba kham jan ban ïa u para, me long u diengduh ba u shanduh jong nga. Hano pat ngan shaniah ïa me Trai, namar tang ha me ka jingkyrmen jong nga ka don, tang ha me ka bor jong nga ka skhem, tang ha me ka jingim jong nga ka long ka jingïada bad ka jingpynim ha U Trai. Haba nga thngan u long u kpu, haba ka lyer bah ka beh u long ka jaka rieh jong nga. Haba nga marwei u don ha syndah jong nga. Ba une dei U Blei ba ngi shakri. Haleluia. Ym don ka bor kaba na shabar kaba lah ban pynsangeh ïa ka jingtrei jong U Blei. Kata ka dei ka jingngeit. Dei hangne ba phi lah ban challenge ïa ki jingeh kiba phi ïakynduh ha ka jingim. Dei hangne ba phim lah ban pyndem ïa lade ha u nongshun. Ban ong wow nga la ïap, wow nga la kut lad, kaei kaban sa jia nga la shai, kaei kaban sa jia nga la shisngi, kaei kaban sa long, ngam long shuh, nga long kumta, ngan long kumta. Bun sien ngi predict, ngi ïathuh lypa ïa lade da kaba sniew, ïoh kan jia kumta, ïoh kane ka jingpang kan long kumta, ïoh ba ngan sa jia kumta kumta, ïoh ba ki khun jong nga kin long kumta kumta. Kita baroh kin wai noh haba phi nang ban shaniah ha U Blei, phin kren wat ïa kaba sniew kan kylla bha. Baibl ka ong haba phin beh noh ïa ki ksuid, ki ksuid kin hap ban phet. Haba phin rah noh ïa ki bseiñ bad kita ki bseiñ kin kynriah na ka jaka ba ki treikam. Haba phin dih kaei ba ïap kan ym pynsniew. Haba phin duwai da ki thylliej ba thymmai yn pynkulmar ïa u Soitan bad ïa ki nongshun. Haba phin buh kti ba pang bad kiba pang kin ïoh khia. Bad kata nga ka dei ka jingshaniah ha U Blei. Haleluya. Ngam kwah na phi ba phin synjor ka jingngeit ka jingshaniah jong phi. Ka pyrthei ka lah ban kylla. Ka pyrthei ka lah ban kylla na kawei ka por sha kawei ka por. Ka ïoh ka kot ka lah ban kylla. Bad ki jingeh kiba wan kawei hadien kawei pat ka lah ban jia. Hynrei ba ka jingngeit jong phi ha U Blei kan ym don shuh kaba lah ban pynkylla. Glory to God. Wat haba la diagnose ïa ki jingpang jong phi, lane kano kano ki jingpang ba ka don, phi lah ban challenge ïa kata. La ïathuh te ba don kata ka jingpang ha ka met. La ïathuh te ba kane ka dei jingshitom. Bad kaei kaba kut jong ka ka lah ban jia kumta kumta. Hynrei wat ïa kata ruh U Blei jong ngi uba ngi shakri u lah ban pynkylla khongpong. Bad kata ka dei ka jingngeit kaba ngi don. Ka bynta kaba ar na kane ka Salm kaba 33. Salm 33, ka bynta kaba ar. The counsel of the Lord stand forever. Ka jingsyllok ka jong U Blei ka ïeng bymjukut. Kaba mut kumno? Kaei kaba U Blei u kren ka ïeng bymjukut. Kaei kaba U Blei u ong ka long kaba shisha bymjukut. Kaei kaba U Blei u leh ka neh bymjukut. Dkhot ba 10 bad 11 ka ong kumne. U Trai u pynduh ïa ki jingpyrkhat ki jaitbynriew. U pynlehnohei ïa ki jingmut jong ki kynja bynriew. Ka jingpyrkhat U Trai ka neh skhem junom. Ki jingmut ka dohnud jong u pateng la pateng baroh. Suk kata ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka. Bad kita ki briew kiba la jied ban long ka jingïoh kynti jong u. Ta ka dei kaei kaba ngi ïohi hangne. Ki jingïasyllok jong ki jaitbynriew ki lah ban duh noh. Ngi dang ïohsngew ha kine ki sngi kumno ka Russia ka leit leh thymmai ïa ka Ukraine. Bad ki advisor jong Putin bun ki la shah set ha ki ïing bad la tharai sniew ïa ki namar ba kaei ba ki ai ka jubab ba hapoh lai sngi bad saw sngi ban pyndem ïa ka Ukraine, kim lah ban pyndem. Bad u Putin u la hap ban kem noh ïa ki ha ka house arrest. Ka jingpyrkhat jong ki riewstad ka lah ban ym jia. Kiba ngeit hapoh Ukraine ki la duwai bad kim shym la shongthait haduh mynta. Bad ngan ïathuh ïa phi, kine ki dei ki jingjia haduh mynta, 35 sngi tam, shi bnai tam ei ei ka thma ka ïaid. Haba la pyrkhat tang lai bad saw sngi yn pyndep, hynrei shi bnai tam, 30 sngi tam, ym shym lah ban leh. Hato kam dei ba ka jingpyrkhat jong ki riewstad ka pynlong ka jingbit? Ki riewstad jong ka pyrthei, kam dei tang ha ka thma, wat ha ki plan, wat ha ki jingthmu. Mynta ki ong ha u snem 2000, shuwa ban poi u 2000, baroh ki jingpang la lah ban pynkhiah lut ha ka pyrthei. Ong ka WHO, ngi la lah ban ai ka jingshakri kaba biang lut, namar ki jait jingpang baroh la leh research ban pynkhiah. Hynrei wan sa kawei ki jingpang, wan sa kawei, wan sa kawei, haduh mynta ym lah ban pynkhiah, wat tang ki jingpang malaria ruh ym lah ban pynkhiah. Mih sa ki jingpang kiba laiphew jait. Ki jingpyrkhat jong ki riewstad yn pynbit ïa ki. Kata ka dei kaei kaba ngi ïohi. Briew ki pyrkhat kumno ban shna ïa ka ïing shatei sha haw haw bad sha ki planet. Ta ka dei ki jingpyrkhat jong ki riewstad. Ki nongthaw aiñ ki thaw ïa ki aiñ, ki kanun, kiba man ka por ki amendment bill ka don ha ki parliament, ha ki assembly, wat ha ki district council, panchayat. Bad kiwei kiwei ki jingthaw aiñ kiba pynkylla, hynrei ïa kata ruh ym lah ban wanrah ïa ka jingbha. Namar ka ong, he bring the counsel of nation to nothing. U wanrah ïa ki jingpyrkhat jong ki jaitbynriew sha kaba ym long ei ei. Kumno ngin shaniah ha ka? Kata ka dei kaei kaba u briew u hap ban sngewthuh ba um lah ban leh ïa ka. Ngi pyrkhat shibun kiei kiei. Mynta ka la jan don election 2023. Kin sa wan ban pyrkhat, ngan ai um, ngan ai ki jingkyrkhu, ngan leh ki development, ngin ai kam ai jam baroh. Phi mut ka jingpyrkhat jong ki riewstad kan jia? Ki lah ban ong ïa phi ngan ai sa wei u khlur phin buh kai ha ïing ruh. Ki lah ban ong. Hynrei kan ym lah ban long kaba shisha. Baroh. Dkhot ba 11 u ong, the plan of his heart to all generation. Tang ka plan jong U Blei bad ka jingthmu jong U Blei ka neh pateng la pateng. Haleluya. Tang kata ka ktien jong U Blei bad tang ka plan jong U Blei bad ki ktien jong u bad ka jingshaniah U Blei ka neh pateng la pateng, ka neh bymjukut. Ka jingïeit jong u ka ïaineh bymjukut. Ka jingleh isynei jong u ka neh bymjukut. Bad baroh ki jingbha jong u ka neh bymjukut. Ka jingpyrkhat bha jong u ïa phi bad ïa nga ka neh bymjukut. Pateng la pateng. Bad dei hangta ba ngi shaniah ba U Blei u long babha ïa nga bad ka jingpyrkhat bha jong u ïa ki khun ki kti jong nga ka neh bymjukut. Haleluya. Bad ïa ki pateng ki ban sa wan ka neh haba ngi shakri ïa U Trai. Dei hangta ba la pynskhem ïa ki riewngeit ban shaniah ha U Blei, ban ïa kiba shaniah ha kiba khraw ba trei, ban shaniah ha U Blei, ban ïa kiba shaniah ha ki riewstad, ban shaniah ha U Blei, ban ïa kiba shaniah ha ki nongïalam jong ka pyrthei, ban shaniah ha U Blei, ban ïa kiba shaniah ha ka mariang bad ha kata ka jingbatai jong ka pyrthei. Ka bha ba ngin shaniah ha U Blei. Ha ka dkhot 12 ka ong, blessed is the nation whose God is the Lord. Suk kata ka ri bad ka jaitbynriew kaba U Trai uba U Blei, ka mut suk kita ki briew kiba shaniah ha U Blei. Suk kata ka jylla kaba wad ïa U Blei. Suk kata ka ri kaba ngeit ïa U Blei. Suk kata ka ïing kaba buh ïa U Blei ba u long u khlieh jong kata ka ïing, ba u long synshar jong ka. Suk uta u briew uba buh ka jingshaniah ha U Blei. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Ka jingshaniah jong ngi ïa U Blei ka pynlong ïa phi u briew ba suk. Suk uta u briew. Hangno phin shem ïa ka jingsuk? Hangno phin shem ka jingshaniah? Briew lah ban kylla. U Blei u la jied ïa ki briew ban long ka jingïoh kynti jong u. Kaba sngewtynnat ba U Blei lyngba U Jisu Khrist u pynim ïa phi bad ïa nga ban long ka jingïoh kynti ïa kane ka pyrthei kaba don bad ruh ïa ka bymjukut. Bad kata dei ka plan jong U Blei, kaba mut ka plan kaba bha jong U Blei na phi yn ym lah ban pynduh noh. Lait sa tang lada u briew u kynriah na U Blei. Lait sa tang lada u briew u jied noh ïa la ka jong ka lynti. Kumba u Adam bad ka Im ki jied ha la ka lynti. Kumba u Kain u jied ha la ka lynti. Bad kumba u Samson u jied ha la ka lynti. Bad kumba u Judas u jied ha la ka lynti. Kine ki long ki negative people, ki jinglong jong kine ki briew kiba jied bym dei, jied bym man. Hynrei na ka bynta kiba jied ïa U Blei, ka plan kaba bha jong u kan neh pateng la pateng ha phi. Naba u ong da shisha, ka plan bad ka jingbha, kata ka plan jong nga ka dei ka plan kaba bha ïa phi. Na ka bynta ka lawei jong phi, ka plan jong nga ka long kaba bha. Ong na u nongïathuhlypa Jeremiah, u ong ka plan jong U Blei ka dei kaba bha, kaban neh pateng la pateng. Ka lashai jong phi ka long kaba bha na bynta U Blei. Bad kata kaba U Blei u la form, u la pynlong ïa phi ha ka kpoh jong ka kmie, da ka plan kaba bha kaba u don, da ka jingthmu kaba bha kaba u don. Wat la u nongshun u ïaleh ban pynsniew ïa ka, hynrei haba phi shaniah ha U Trai, un ym lah ban pynkylla ïa ka plan jong U Blei. Haleluya. Ym lah ban pynkylla ïa ka plan jong U Blei. U Blei un ym lah ban ong, oh, nga bakla mynnin, to ngin thaw, to ngin pyrkhat noh ïa u briew da kumwei kumne, em. Ka plan jong u ka neh bymjukut. Bad baroh ka plan jong u ka dei kaba bha suda. Ka jingai babha baroh, ong u Jakob, ka wan na U Blei, Kpa ka jingshai. Jingai babha. Haleluya. Oh, praise God. Haleluya. Ngi ïohi ïa kaba kum kane. Bad dei hangne, wat haba phi don ha ka jingkordit, phi hap ban ïeng na ka bynta ka jingpyllait. Phi don ha kaba phim don ei ei, phi duk, phi shitom, phi lah ban ïeng ban kam kynti ïa ka jingkyrkhu bad ka plan jong U Blei. Haba phi long u briew bym larkam, phi lah ban kam kynti ba U Blei u pynlarkam ïa phi. Namar baroh kaba U Blei u plan ka dei kaba bha suda. Haba phi pang phin ong hangta nga khiah. Haba phi tlot hangta phin ong nga khlaiñ. Haba phi duk hangta phin ong nga riewspah. Namar ïa kaei ba U Trai u la leh ha ka jingim jong ngi, ym lah shuh ban pynkylla ïa ka. Ka neh ka jingbha jong u, ka neh bymjukut. Glory to God. Glory to God. Wat u nongshun un ïaleh katba lah ban pynduh, hynrei ym lah. Kitab jong Jingpynpaw ka ong, phi la jop noh ïa uta u nongshun da ka ktien U Blei bad da ka jingphla jong phi, bad da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Wat ïa u nongshun ngin jop. Oh, glory to God. Haba phi ïohi ne, dei hangta phi lah ban ong man ka step, Trai, nga ainguh ïa ka plan babha jong me. Nga ainguh ba nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh da ka bor jong me. Nga ainguh ba nga long u khun bad ka khun jong me. Nga ainguh ba nga long u jingthaw bathymmai, ka jingthaw bathymmai. Nga ainguh ba ngan ïaid ïa kane ka sngi da ka jingjop bad da ka bor jong me. Nga ainguh ba ïa ki situation jong nga kiba sniew, kiba long impossible, kin long possible. Nga ainguh ba kine kiei kiei kiba sniew kin kylla bha. Nga ainguh ba ïa ki jingpang me pynkhiah. Nga ainguh ba ngan ïaid ïa ka divine healing ha ka jingpynkhiah ka jong me. Ngan ïaid ïa ka jingkmen jong ka bor jong me. Kata kaba phi kren ka wanrah ïa phi ban pynskhem ïa ka plan U Blei na bynta jong phi, na bynta jong ngi, bad ban ïathuh ha ka jingmut jong phi, ha ka dohnud jong phi, ba kane dei ka plan ka jong U Blei. Glory to God. Hallelujah. Ka point kaba lai ka ïathuh, the Lord looks from heaven. Dkhot ba 13 haduh 15 ka ong kumne. U Trai u khmih na bneng, u ïohi ïa u khun bynriew baroh. Na ka jaka shong jong u u khmih ïa baroh kiba shong ha ka khyndew. Ma u keiñ ba thaw dur ïa ki dohnud jong ki baroh, uba pyrkhat ïa ki kam jong ki baroh. Ym don u syiem uba lait im na ka jingbun u paid ïapom. U radbah um ïoh lait na kaba jur ka jingkhlaiñ. Haduh kaba 15 ngi ïohi hangto. He sees all the sons of men. U Blei u ïohi ïa baroh ki khun bynriew. Phim lah ban duwai, Trai, balei me ïehnoh ïa nga? U Blei u ong, nga ïohi ïa phi, hangno phi don? Hangno phi don? From the place of his dwellings he looks. Na katei ka khet jong u u peit sha ngi. On all the inhabitants of the earth. Baroh kita kiba don ha ka pyrthei u peit. Bad hangne kaba nga sngewtynnat hangne u ong, he fashions their heart individually. U peit ïa ka dohnud jong ki iwei pa iwei. U ïohi ïa ka dohnud jong uwei pa uwei. 7 point billion ki briew ha ka pyrthei, naduh u nongkhrong haduh u syiem, naduh u nongkyndong haduh u nongsor, naduh kiba rit haduh kiba khraw. U ïohi lut ïa ka dohnud jong ki. Haleluya. Haleluya. Ym don kano kano kaba ih noh. Balei phi dang duwai ban ong Trai balei me ih noh ïa nga? Don ki Khristan ruh kiba pynlong ïa ka jingduwai, Trai balei me ih noh, balei me klet, balei ki jia katne katne, balei ki long katne katne. Kata ka dei ka jingduwai jong ka jingbymngeit. Blei u ïohi, u tip, he consider all their works. Bad u peit ïa baroh ki kam ki kti jong ki. U ïohi kaei ba phi trei, kaba bha, kaba sniew, kaei ka jinglong, kaei ka jingim, bad kumno. U ïohi phi duwai, u ïohi phi don ha kane ka jaka jingïaseng, u ïohi phi don marwei shibun, u ïohi ka miet kam lah ban kah ïa phi, ka jingdum kam lah ban kah na phi, bad ha ki kamra ba jar jar kam lah ban kah na khmat U Blei, bad na kata ka khlaw bah khlaw san kam lah ban kah na khmat U Blei, bad na kata ka duriaw bad ka jingjylliew jong ka kam lah ban kah na khmat U Blei, kitei ki haw haw bad ki suiñ bad shatei kim lah satia ban kah na khmat jong U Blei. Hangno phi lah ban don, lah ban kah na ki nuclear, lah ban kah na ki rocket ba ki nongshun kin siat, ngi ïohi hangne lah ban kah na kata, haba phi buhrieh ïa lade kita baroh kin ym lah ban leh ei ban pynjot pynsniew, la buhrieh ïa lade wat ïa ki rocket ki missile kim lah ban poi, hynrei ki khmat U Trai ki ïohi lut baroh. Haleluya. Kaba mut, haba U Blei u ïohi ïa nga, balei ngan sngew marwei? Haba U Blei u ïohi ïa nga, balei ngan sngew ba U Blei um don? U Blei u don, balei ngan shu ïap khlem dei por? Haba U Blei u ïohi ïa ki jingshitom bad ki jingeh jong ngi, balei ngan kit khuslai? Balei ngam shaniah ha U Trai uba ïohi ïa nga? Balei ngam buh ka jingngeit kaba skhem ha u? Kine ki long ki jingkylli kiba bun, kiba dei tang ma phi ba lah ban shim ïa ka rai bad ban pynlong ïa ka rai ha phi ban shaniah kham bha ïa U Blei. Point kaba saw, ka dkhot ba 16 bad 17 ka ong kumne: Ym don u syiem uba lait im na ka jingbun u pait ïapom. U radbah um ïoh lait na kaba jur ka jingkhlaiñ. U kulai u long ba thala ban long ka jingïada, lymne un ym pyllait ïa uno uno ruh da ka bor bah jong u. Haduh ki por ki jingleh thma da ki kulai, mynta ki jingleh thma da ki aeroplane, da ki jet thma. Mynshuwa ki leh thma da ki sum, mynta ki leh thma da ki missile, bad da ki computer, da ki digital, bad da kita ki bor, ki rocket, bad da ki jingsiat pynpthei, kiba da ki hajar hajar kilometer ki lah ban siat. Kita ki dei ki jingjia. Hynrei haba u nongrwai Salm u ong, phi sngewskhem namar phi don ki missile bad ki atom bomb? Phi sngewskhem namar ba phi don ka spah bad kata ka spah jong ka mariang? Phi sngewskhem namar phi don kiba stad bad kita kiba radbah kiban ïada ïa phi? Phi sngewskhem namar ba don kita ki advisor, ki nong ai buit ai bor bad ki scientist, ki riewstad kiba sngewthuh kumno ban jia, kumno ban long? Phi sngewskhem namar phi don ki satellite bad phi don kita ki bor ban tip thuh ïa ka jinglong ka mariang? Hynrei kita kin fail baroh. Kita kin ym long ei ei. Ki kulai, ki jet thma, lymne ki missile, ki atom bomb, lymne ka spah bad kata ka jingdon jong ka pyrthei, kin ym lah satia ban long ka jingïada ïa u briew. Haleluya. Kim lah ban long ka jingïada. Kordit ïa uta u briew ba shaniah ha u briew. Kordit ïa uta u briew ba shaniah wat ha lade ruh. Kordit ïa uta u briew ba shaniah wat ha ka jingïoh ïa lade ruh. Ngi shaniah ba ngi ïoh, hynrei lada sangeh ka jingïoh, mano ban pynïoh ïa phi? Baroh kaba ngi don kam shong ha ka bor jong ngi. Wei na u riewspah ha ka Baibl uba ong kumne: Mynta ngan leit ïa ka ïing, ngan rep, ngan riang, ngan kynton ïa ki jingbam jingdih. Ynda la dap, ynda la biang, ngan ong, ko mynsiem jong nga, to shong to kmen, kaei ba pha kwah nga la leh bad nga la pyndap pynbiang. Hynrei ha kata ka miet ba u ong, ka jingkasur ka wan ban ong, lada shim noh ïa ka mynsiem jong me hynne ka por, kine baroh kiba me sngew shngaiñ ki dei ki jong no? Kaba mut kine kim dei ki jingshngaiñ jong ngi. Haleluya. Haleluya. Lada phin dap sa ïa ka spah ka dollar ka pound jong phi ha kane ka ïing baroh, phin dap sa ïa ka ksiar ka rupa jong phi kaba phi lah ban pynlang na ka bynta sa saw bad san pateng bynriew ha kata ka spah jong phi. Hynrei kita kim long ka jingshngaiñ ïa ka jingim. Kim long ka jingshngaiñ. Kin hiar ha ka shi khyllipmat ka jingkamai kaba la kamai 40 snem, ha ka shi khyllipmat baroh ka lah ban um noh. Ta ka dei ka jingjia. Phi lah ban kynton. Hynrei ka shi khyllipmat ka long kum u mawpoiñ. Tang uwei u maw un kynriah napoh un twa lut baroh. Bad kata ka dei ka jinglong jong ka pyrthei. Ngim lah ban shaniah. Kaei kaban sa jia nangne ngim tip. Kaei kaban sa jia hangtei ngim tip. Ngi ïohsngew dei sngi kot khubor ka ong hapoh Hong Kong ym don synduk ïap briew shuh. Short of coffin. Namar balei? Ki briew bun ki jingïap kiba shyrkhei. Hong Kong. China 26 million briew la shah set shlong. Namar ba mih biang ki jingpang kiba 30 jait. Hangno phin buh ka jingshaniah? Hangno phin buh ka jingshaniah? Jawab. Hangno phin buh ka jingshaniah? Ha u? Ha U Blei. Ong baroh, nga buh ïa ka jingshaniah jong nga ha U Blei Jehobah, ha U Jisu Khrist, ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka ktien jong U Blei. Kata ka dei ka jingshaniah jong ngi. Ka bneng bad khyndew kan leit noh, hynrei ka ktien U Blei kan ym leit noh. Haleluia. Haleluia. La ju pyntngen ïa ka dohnud jong nga man ka por. Ngam ong tang ïa phi. Wat ïa lade. Lyngba ki ups and down, lyngba ki valley, shadow of death. Kiba bun, hynrei ka ktien jong U Blei ka long ka bor bad ka jingïarap. Nga sngew kumba U Blei u kren ïa nga. Kumba U Blei u kren. Bad kata ka dei ka bynta kaba ngi ïohi. Hangne ngi shem ha ka bynta kaba san. Bynta kaba san. Behold, the eye of the Lord is on those who fear him. Ha khmih ki khmat U Trai ki long ha kita kiba sheptieng ïa u. Kane dei ka promise kaba khraw, ngan pule dkhot ba 18 haduh 22. Ka ong kumne, ha khmih ki khmat U Trai ka don ha kita kiba sheptieng ïa u, ha kita keiñ kiba kyrmen ha ka jingisynei jong u, ïa kaban pyllait ïa ka mynsiem jong ki na ka jingïap. Ong amen. Bad ban sumar im ïa ki na ka nemsniew. Ong baroh amen. Ka mynsiem jong ngi ka la ap ïa U Trai. U long ka jingïarap jong ngi bad ka stieh jong ngi. Ong amen. Naba ka dohnud jong ngi kan leh kmen ha u. Ong amen. Haleluia. Namar ngi la shaniah ha ka kyrteng bakhuid jong u. Haleluia. Ong jam haleluia. Dkhot ba 22 ka ong, to ka jingisynei jong me, A Trai, kan long halor jong ngi katkum ba ngi la kyrmen ha me. Ong lang baroh, to ka jingisynei U Trai kan long ha ngi, kan long ha nga, kumba nga la kyrmen ha me. Wow, wonderful. Ngi ïohi ki jingpynlong U Blei, ngi ïohi ki jingpyrkhat ki briew, ngi ïohi ïa ki jinglong jong ka pyrthei. Hynrei kaba khatduh, ka ktien U Blei ka ong, kita kiba shaniah ha U Trai, ka jingkyrmen ka don ha ki. Blessed be the name of the Lord. Kaba sngewtynnat, dkhot kaba 18 ka ong, on those who fear him, ha kita kiba sheptieng ïa u, ha kita kiba kyrmen ha ka jingisynei jong u. Dkhot 19 u ong, to deliver their soul from death, un pyllait ïa ka mynsiem jong ki na ka jingïap. Kane ka jingïap kam dei tang ka jingïap ha pyrthei, kam dei tang ka jingïap kaba ngi tip, wat ki pastor ruh ki ïap, wat ki riewkhuid ruh ki ïap. Kata ka jingïap ka lah ban leit hano hano, uba pop ruh un ïap, bahok ruh un ïap. Kata ka dei ka jingïap kaba ngi lah ban ïap. Hynrei ka jingkren hangne ka long na ka jingïap kaba triem jong ka dujok, na ka jingïap kaba triem na ka kti u nongshun. U Blei un pyllait ïa ki ba lada kin ïap, kin ïap ha ka lynti kaba dei. Bad haleluia, bad kata kan long ka jingïohthiah, pynban u la pyllait ïa ngi na ka jingïap jong ka dujok. Haleluya. Glory to God. Nga pynkhih jur ïa ka dohnud jong nga ba ngi ïohi wat ki bangeit hapoh Ukraine. Haba la pynjot lut ïa ki nongbah jong ka Ukraine bad ki jingsiat ki thma ki missile kiba bun. Hynrei ki bangeit ki shaniah ha ka bor U Trai ba kin ym ïap ha u nuclear, kin ym ïap ha kane ka thma, kin ym ïap ha ki missile jong ka Russia, khnang ba kin ïoh lait im. Haleluya. Haduh katta ka jingkyrmen jong phi ïa U Blei. Wat ki nuclear ki wan ban hap ha ka ïing jong phi, hynrei phin ong ngan im, ngan ym ïap ha ka kti u nongshun. Haleluya. Glory to God. Blessed be the name of the Lord. Bad kata ka dei ka jingkyrkhu U Trai, nangta u ong kumno, to keep them alive in famine. Bad un sumar ïa ki wat ha ka nemsniew. Un ym shah ba phin thiah khlem bam, un ym shah ba phin ïaid lyngkhuid khlem jaiñ khlem kup, un ym shah ba phin shong ha slap ha ka lyer khlem ai ka jaka rieh ïa phi. Un pynbiang ka jaka rieh ha phi mynmiet bad mynsngi. Un ai phi ka bam ka dih mynsngi bad mynmiet. Un ai phi ka jaiñ kup jaiñ sem. Un plie ki kti ki kjat jong phi ban khih ban ksaid ban trei ban kta, ba phin ïoh bam ïoh dih. Un kyrkhu, un pynlong kam ïa phi, namar ba phin ym ïap ha ka nemsniew, bad ba ka kam ka jingtrei jong phi kan ym ruin, kan ym duh noh, kan ym jot noh. Hynrei lada kawei ka khang, U Blei un plie nawei pat, tang ba phin im, phin ym ïap ha ka nemsniew. To ngin ong haleluya. Kata ka dei ka jingshaniah ha U Blei. Bun ki nemsniew ha ka Baibl ki jia, ki bahok jong U Trai ki sumar. Nongpule sdang mynne la pule ba kita kiba sheptieng ïa U Trai kin ym kyrduh ïa kiei kiei kiba bha. Glory to God. Blei un pyndap na ka bynta jong phi. Wat khih khoreh, wat khih khuslai. Long u briew ba dap da ka jingskhem bad ka jingngeit ha U Trai. Nangta u ong kumno, our soul waits for the Lord. Ka mynsiem jong ngi ka ap shah slem ha U Trai. He is our help and our shield. U long mo u nongïarap, bad long mo u nongïada. Ong lang baroh. U long u nongïarap, bad u long u nongïada. Praise God. Phi sngewthuh kumno shaphang u nongïarap bad u nongïada? Phi sngewthuh kumno u long u nongïarap bad u nongïada? Praise the Lord. Barit bud, ale ngi khyndiat ngan ai ka nuksa, ka mut aïu ba U Blei u ïarap bad u ïada. Peit shane. Une u dei u briew bahok. Bad kaei kaba U Blei u leh, u wan ban ïarap ïa u. Haba u thngan mutdur na ka jingbam, u ai ha uta u briew ba un bam. Haba u nongshun u mut ban wan tuh ïa kata ka jingkyrkhu ba u ai, U Blei u ïada ïa u. Haleluya. U Blei u ai, u ïarap bad u ïada. Haba u ïarap bad u ïada, uei uba lah ban ïeng ban ïaleh ïa U Blei? Haleluya. Haleluya. Uei ban ïeng ban ïaleh ïa U Blei? Don uba lah ban ïeng ban ïaleh ïa U Blei? Hooid ne em? Em. U ïarap, sorry. U ïarap bad u ïada. Bad kata ka dei ka jingngeit jong ngi ha U Blei. Balei ngi ong duwai? Namar ka jingïarap ka wan na u. Mano ban ïada? U Blei. Nga ngeit ha U Blei. Nga shaniah ha u ba une u long ka jingïada jong nga. Nga ïohthiah mynmiet, nga sngewkhor, nga ïohthiah, hynrei u ïada ïa nga. Nga jngai na ki khun ki kti, u sumar ki khun jong nga. U sumar ki jingrep, u sumar ki jingïada, u sumar kiei ba ngi don. U don U Trai, u ïada na ki nongshun, u ïada ba ngan ym jynthut ha u maw, u ïada na ki kti jong ki nongshun kiba ap mynmiet bad mynsngi, u ïada na kita ki khnam lane kita ki nongshun kiba siat da ki khnam mynmiet bad mynsngi. U Blei u ïada ba uta u dei u nongïarap bad u nongïada jong ngi. Haleluya, khublei shibun. Praise God. Ïohi hangne ïa kata ka jingcover lane ka covering jong U Blei ïa ki bangeit. Balei ngin sheptieng? Kylli kane, ko mynsiem jong nga, kylli, ko mynsiem jong nga. Balei pha sheptieng? Balei kren jar jar? Nga ong kren jam ïa ko mynsiem. Ong ko mynsiem jong nga. Balei pha sheptieng? Balei pha pynkhih hapoh jong nga? To ap kyrmen ha U Blei. Naba ka jingïarap jong pha ka wan na U Blei. Praise God. Pynshlur ïa lade da ka ktien U Blei. Dei hangta un ym lah ban pynkhih ïa phi. Blessed be the name of the Lord. Nga la jan ban poi sha kaba kut jong kane ka jinghikai. Dkhot 20 ka ong, "For our heart shall rejoice in him." Ka dohnud jong ngi kan ïaroh ïa u, because he has trusted in his holy name. Namar ba ngi la shaniah ha ka kyrteng bakhuid jong u. Ngan ïaroh ïa U Trai. Ai ka pyrthei kan khih win, hynrei ngan leh kmen ha U Trai namar nga shaniah ha u. Kata ka pynlong ïa ngi ba ngin skhem. Wat la ngi pang, ngi shitom, ngi kynduh jingeh, hynrei ngi leh kmen U Trai. Namar nga sngewthuh ba dei tang kane ka kyrteng bad ka bor kaba nga skhem. Nga la thikna lypa ka result ba nga la jop, ba kata dei U Blei jong ka jingjop. Mynno nga thikna, mynba u la ïap ha diengphna, bad u la mihpat na jingtep. Dei kata kaba la pynthikna ba U Jisu dei u nongjop. Haleluya. Ym dei ba ngan kyrmen, ym dei ba ngan ngeit, hynrei nga la dep thikna ba u la ïap, ba u la mihpat, ba ka jingïap kam don bor shuh ha u. Bad ïa uta nga ngeit, ïa uta uba nga ngeit, nga skhem, bad ïa uta uba la leh na jong nga, u don bad nga. Dei namar kata nga kyrmen U Trai, ngan leh kmen. Haleluya. Ngan leh kmen U Trai. Wat nym sngew ba khoh, wat nym jingeh jingpang shitom, ïakhun ïaleh. Ho, phi hap ban ïaleh, phi hap ban ïakhun. Kam dei stia ka por ba phin surrender. Kam dei ban surrender. President jong ka Russia u skhem, sorry, jong ka Ukraine u skhem triang. U skhem triang. Haba ki tup ki man, ki rocket, ki jet, bad ki warship jong ka Russia ki wan ban kyrta, ban hiar thma, ki missile ki wan. Hynrei u skhem. Haleluya. U skhem. Katno tam lada phi ngeit ha U Trai. Haleluya. Ka latest news ka ong ba ka Russia ka la pynkynriah ïa kiba bun ki sipai bad ki jingïaleh ïa ka Kyiv, ïa ka nongbah jong ka Ukraine. Ki hap ban surrender. Lada une u briew u lah ban ïeng skhem hapdeng kaba kum kane, ki missile, ka ding bad ki jingeh, U Blei u khot ïa phi ruh ban shaniah ha U Trai bad ban ïeng skhem. Ki nongshun kin sa hap ban phet krad na phi. Haleluya. Haleluya. Hangno ngin ong ba ngam long kam shuh? Hangno ngin ong ba nga la fail? Hangno ngin ong ba U Blei um ïohsngew ïa ngi? Haba ka ktien U Blei ka ïathuh, u dei u nongïada bad u nongïarap jong phi bad jong nga. Kane ka long ka bynta. Dei namar kata ngin leh kmen U Trai. Dkhot kaba 22 bad kaba 16 ka ong, "Let your mercy, O Lord, be upon us, just as we hope in you." Ai ba ka jingisynei jong me Trai kan long halor jong ngi, kumba ngi la shaniah ha me, kumba ngi la ngeit ha me, kumba ngi la shaniah ha ka ktien jong me. Ka jingisynei jong me kan don. Bad kumta ngin leh kmen ha U Trai. Haleluya. Haleluya. Blessed be the name of the Lord. Nga la hikai mynta shaphang ka sovereignty of the Lord in creation and history. Ka jingkhraw U Blei, ka jingthaw bad ka jingpynlong jong u. Ka ktien kaba nyngkong, ka ktien U Blei ka la pynlong ïa ka pyrthei bad ka la bat ïa ki khlur. Nangta kaba ar, ka jingïasyllok U Trai ka neh bymjukut. Kaba lai, U Trai u peit na bneng ïa uwei pa uwei u bynriew. Kaba saw, ym don u syiem ba lah ban lait im ha ka jingbun u pait ïapom. Kaba san, ki khmat U Trai ki long sha u bahok bad ngin ym dei ban khuslai. Ïaroh ïa U Trai, to ngin ïeng lang ha kane ka por. Haleluya. Ngin ïeng lang ha kane ka por. Blessed be the name of the Lord. Nga kwah ba phin wan shisha sha U Trai ban ïaroh ïa u ha kane ka por, kumba phim pat ju ïaroh mynno.